Ka party Congress ka dei kawei ka party kaba khlaiñ bha haba ngi ïanujor ïa kiwei kiwei ki party, bad ym dei tang ka party BJP kaba khlaiñ, hynrei dei ka party Congress kaba kham khlaiñ ha kine ki sngi ki por kiba la leit noh. Hynrei mynta ar tylli ki election MP, kata ha u 2014 bad ha u 2019, ka party Congress ka la lim lyndang noh ha khmat ka BJP. Hynrei haba ngi peit ïa ka jinglong jingman ha une u snem 2024, ngi i ba ka party Congress ka la sdang ban khie khlieh lane khie khohreh bha ha kane ka election MP. Haba ngi peit ha sawdong ka ri India baroh kawei, ngi ïohi ba dei tang ka party Congress kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa ka party BJP. Bad ngi phai ha ki state kiba pher kiba pher, ngi ïohi ba ki paidbah kiba bun mynta ki la sdang ban phai khmat sha ka party Congress. Bad don ruh ki kyrtong ka party BJP kiba mut ban ïa aireng ki la phai sha ka party Congress, namar ba ki i ba dei tang kane ka party kaba lah ban ïakhun pyrshah ïa ka party BJP, ba dei tang kane ka party kaba lah shisha ban synshar ha ka ri India hi baroh kawei. Hynrei kyndit threat ha kum ba ïuh ïa u tdong bseiñ. Hadien ba ïohi ïa uwei u kyrtong Congress uba la ïoh ïa ka jingshah kynnoh ba u la leit ban join bad ka party BJP namar u la shah pynbam pisa. U Akshay Kanti Bam u la weng noh ïa lade kum u kyrtong jong ka party Congress na Indore bad u la pynïasoh ruh ïa lade sha ka seng BJP. Lyngba katei ka rai jong u Bam ha ka 29 tarik Ïaïong 2024, ka la pynkut noh ïa ka jingïaleh pyrshah jong ka seng Congress ïa u kyrtong BJP na Indore u Shankar Lalwani. U Bam u la kyntait ruh ba ka jingleit rung jong u sha ka seng BJP ka dei kaba la dep ban ïa pynbeit lypa. Haba jubab sha ki kot khubor, u Bam u la ong, kaei kaba nga don bad kaei kaba ngam don ka paw lut tyngkreiñ ha khmat uba bun. Mano shuh ban don uba nud ban ïa tyrwa pisa ïa u briew lane ïa u briew ba heh spah ba tang ka baje kaba ma u u deng ha ka kti ka la kot sha ka 15 lak tyngka. Da kaba u kren kop ïa ka baje rem kaba u deng haba ïathuh ha ki kot khubor ha Alirajpur ha ka sngi Hat Majai ba la dep. Hooid, ka jingkop jong u Bam ka long shisha kaba sngewma bad sngewtriem. Namar haba ngi peit ïa u Bam, tang ïa ka baje kaba u deng ruh u la deng lypa ka baje kaba 15 lak. Kumta u dei hok ban kop ba ka BJP ka lah mo ban kthong ïa u Bam da kaba pynbam pisa ha kane ka election MP. Te na kata ka daw ka jingïehnoh lane ka jing withdraw noh jong u Bam ïa katei ka election MP na Indore, ka jingjop ka la leit suk sha u kyrtong ka BJP kata u Shankar Lalwani. Kaei kaba ki paidbah ki don ban ong, phi don ban sngew halor ka jingshim rai jong u Akshay Kanti Bam uba dei u kyrtong uba don jingkyrmen ban jop na bynta katei ka constituency na ka party Congress.